kebasuk kebakemen ya filang baro parlok ba ye ke ba page ba sngap ya hubor makane ka YouTube channel pedang so halang ya pi baro sha kani ka daily devotional ka program jong ka good news TV hak next step ka bamta tungi phai lang bat nga sha ka gospel ko Matthias kan lang ba san ba ka khat ka ba khandai ka bong suk ki ba pinya suk na ba on khot ya ki khun ublai ba phang pedang kalong ki ba pinya suk kani ka khot ka kran shphang kita ki ba pinya suk ba kilong kita ki khun jong ublai ba long ru bala kerkhu ya ki ba kum kita kani ka ka jing hikai ka jong Jesus Christ ka waina ka jing hikai na ka jing tho ka jing tho khana ka jong Jesus Christ halo lu hagani ka jing tho ka khana ka jong Jesus Christ halo lu ni i ban ni sham bon ki jing hikai ka ba Christ ula hikai ya ki senran ba ki brio ki badan hangta nta kani ka ka way na ka jing hikai ka ba Christ ula hikai ya ki brio ba kumno ide ben pinyesuk kumno man long kita ki ba pinyesuk kanang ban khot ni khun blai ila ban kli ya ka epat pinyesuk ila ban kli hakno bentang in pinyesuk ila ban kli kumno in long kita ki nong pinyesuk kanang ba kun ngila ban long ki khun jong blai ngila ban kli shimat ha ka jingem ka jongi yak ta ka jingkli bat ngila ban keliru atau ngilong kita ki brio ki ban pinyesuk ha ka jingem ka jongi ka ba man la ka singim la la ya ki jingya ka jia ki jingya le hapdeng iwei ki jingya le nia ki jingya kwa bor ki jingya le ka ba nyalam ru syakta ka jingjat ni ka jingya snam kata ka dei ka bangi em ha jing ka jongi malak si hama malak si ni sham yakta ki jing ba ki jing jinja ba ki jingele ba dei hang ta kata ka benta ki nong pinyesuk dei bendan abong pinyesuk ka dei ka kintien ka ba setanap ka dei ka kintien ka ba lingba jongka ka wanra ya ka jing shong suk shong shingai ya ka jing keman ha ka imlang ka salang ha ka jing em ma ka jing dei para brio dei imba ka jing suk mangila bun wanra pat ya ta ba ban sop span ya ka ta ka jing pat jing pra ba ila ban pen kut ya ka no ka jing ya ka jia ha ka jing em ka jongi ngila ban ong ba kumno ngin pinyesuk kumno ngin le knama pinyesuk ban lait na ki ki jingjia ka ba shirkai ha ka jing ka jongi ni dei ban don ya ka jing i para brio ni dei ban don ya ka jing i para brio ni dei ban sut ho mangilong ki khun ki jong blai dei ban sut ho ba blai long ka jing i ba blai long ka jing suk ba kum ta ha ba blai long ka jing suk to ngiru in long kita ki jing suk bangi i ya ka jing ka jia aprang ki para brio ngimdei ban aiding ngimdei ban sakhi lamler ngimdei ban yaro arsap yano ban kinshot yano bat ngimdei ban pelong yakta ka jingya ka jia ka thma hapdang ar kumta hakum ka takpor ha ka jingya ka jia
Gidei benlong kita kisiang. Ban penyesuk. Pedang ar kimamna. Gidei ben wat. Yaka jing shisha. Bat gidei ben wanra ru. Yaka jing shongsuk shongsingai. Lam kumta. Ngindang yu i. Buon kitma kindang banwan. Haka jing im kejeng. Buon ki jing ele. Jing ele mardor. Ki jing penyap. Kindon. Bakumta. Ngin yo yak ta jing shongsuk shongsingai. Haka imlang kasalang. Tak daw. Ngidei benlong. Khun ki jong blai. Ki ba penyesuk. Dei ben don yak ta jing iet. Naba abang ngidon yak ta jing iet. Ngila ban shop no shabai yak ta jimu sneo jongi. Ngila ban puson yak ta yakita ki ai ki ba ki jong ublai. Nak tak daw perlok ba iet. To ngindon. Ya kita mensium. Jangan jing penyesuk. Tungindon ya kita jing suk. Shua holiday. Shua ban penyesuk ya kiwai. Tung pan yak born ublay. Mengila ban long kita ki nong penyesuk. Hak ne ke pertai ke ba isir kai hadu kata. Kasi sithi ke banding kong uyo anes. Kong ba ublay ulong ta jing iet. Ba kita ki badan yak ta jing iet. Ki itho yu ublay. Ba kita ki bomdan yak ta jing iet. Kim itho yu ublay. Nak ta daw. Tungin dan yak ta jing iet. Kenang bangin itho yu ublay. Ba bangin tip yu ublay. Ublay ru ulong ta jing suk. Tu bling kurku. Nyi iwe pi iwe. Tingin le ublay jing duay. Ublay pa jing nang yung ime try si simpan. Kapadang kini ki jing le, ki jing jinja, ki jing kajia, ki jing niya. Ang ni pertai. Bubon ki jing snam. Bang isher kai bang i. To ai bang mangi iwe pi iwe. Ning long kita kinong penyesuk. Ning don yak ta ki jing iet. Hapo jing iet. Ning iet yak iwe ki mangi iet yalde. Abang idon yak ta ki jing suk kawan buat na dia. Kum ta try ba wat ai. Wingi kum ki khun ki jome. Ngin penyar yak ta ki jing ka jia. Ngin pen klat mai yak ta ki jing ya. Ning pen long kita ki siang. Man ra jing suk. Hapdeng ki jing le. Atang try jing Jesus Kristus.